Sa sini ay kublay pi baro aga kateng jong try bo nang padim jong yu Jesus Christ ilawan siya ga yeng jong pi nagil slightly ki episode aga video ba ka jing kai siya pang Mynsiem Bakhuid but mention tayo ng yung krempa yung away ba kita ka siya pang jing pynbaptis Mynsiem Bakhuid mo pas Gabriel ba Bible ko ang haga jing kapat Mynsiem Bakhuid udan hapo jong pi pada ba ka jing pynbaptis Mynsiem Bakhuid wan halor jong pi but ujisu ukang pat siya igisan ran manet ya laptop na pagkup iki takabor daga jing pynbaptis Mynsiem Bakhuid ini janmit ni dan yang ban wan chipi ka kating jong blay ha ban yai pedeng ya ka jing kai siya pang jing pynbaptis Mynsiem Bakhuid pat ka jing white le dan na pas Gabriel mai ka be ipi Amen. Jong pi ti pas Gabriel ka wai nga jing kali ka bang papan kali pi kali janmit kadai gani kung baga Bible ko mo kam ki apostle nang baning ko kat ko pra ba kan pagkup ipi na kabor kani kabor nga nget baga David ka jing pynbaptis Mynsiem Bakhuid Yes. tinga kwa bakan pensay ni ki bapet ang ina sngi Mano ba pynbaptis ni Mynsiem Bakhuid. Amen. Kung siya pas Nathaniel ng bani jengkali bani pilang barok kiba laban pet yang ina bag ni video ismo yung blay ka blay upan la ingi ka laban ya kren ni ki ni katin ka jong blay ngatip ginom la man hikay lot iki hagalenti ka ba itumuya ka ringanget bagi ki bagi long ibi berkat na katin ka jong blay ka nyarap ka jong piru kam ka apostle no bani ko ka ba pra ko may la mention ni pas Nathaniel bagi katin ka jong blay ka ong kwa man puli ka kandiat Mano ba pynbaptis iyo Mynsiem Bakhuid jong blay katin ka jong blay ka ong kumni Paibat nga nag-gospel ka jong Yohanes ka lang baningkong nag-hot ka ba lai pulay ka katin ka jong blay ka ong kumni ngayit bagi pidot bat piran ka katin ka jong blay ka Bible bat kan pasibon na pi don ka Bible ka katin jong pi leran kat bat ngiban puli ni nag-hot ka katin ka jong blay tapos na pi puli lang mapi na katin ka jong blay ngayit bagi jingwa ka jingay ka wan ka ba yosloy ka katin jong blay ha ka juka poru kanya rap ipisibon na kabapiyo dala jong ikmat na jong kaya iba ka Bible ka naman kren gospel ka jong Yohanes ka naman baningkong ka nakot ka ba lai pulay ka Bible kong kumnin ngating ampat siya na ito Yohanes ng pynbaptis Ukraine kinigitian hindi utang pala pa yang nga ban pynbaptis na kaong uta ula ong hanga uta halor ubaman yo Mynsiem Bakhuid bat usa halor jong de utaken uban pynbaptis no Mynsiem Bakhuid ba ka katin ka jong blay ko ang ba Yohanes no pynbaptis ublay ula kreni balala uang balala mi yo ba halor utau brio ba Mynsiem Bakhuid jong blay usyam sa Mynsiem Bakhuid utau brio no pynbaptis how Mynsiem Bakhuid jong blay but ngitip ba katin ka jong blay ko ang ba Matthews ko ng balay ba Yohanes no pynbaptis uyo Pau Mynsiem Bakhuid jong blay wan her hagador jong kum upagom ka paro ka kating jong blay ko halor o Jesus Christ but ka Bible ko ula siyang sa halor o Jesus Christ mo di ka babot ka kating ka jong blay ka kalong so clear kata kalong ba o Jesus uday mo unang pynbaptis how Mynsiem Bakhuid. Jesus is the baptizer of the Holy Spirit. Marabaw Jesus pynbaptis singi o Mynsiem Bakhuid o pynbaptis singi hakabor o Mynsiem Bakhuid jong blay. But kadak ka baningkong ka bangiina ka katin ka jong blay pas Nathaniel ka bangilikren. Pagkadak ka baningkong ka bangiibaw nuno brio ba mati ka jong pynbaptis o Mynsiem Bakhuid jong blay. Ngiiba ki kren lani ki duway na ki waypat ki tliit ka katin ka jong blay ka. Ini apa yang kita cakap kam kita apostol ng baar kan bahasibon kung gaji perkemawi pilang baro ang nga janmir shwai ka bagin leche gaji kiligi babon ka bagin nga kren ang nga ski kan nong baar ka dikot ka basaw sngap hay gani kan kating nga jong blay ka ong bagi ni gisenran kila da mati ka jong kapat kini gisenran mata kila ka kamera ka ba shaneng ka Bible ka ong but kung mau Jisu ong iki bagi day iki bagin up ado bagin da yo pediang kita gabor kini gisenran kini Jesus pa apod kira ka kamera ka ba shaneng pagkakitin jong blay ka ong Mynsiem Bakhuid jong blay lawan hiya halor jong ki kan mau ba kini kila day ki banget ngala pa ko kila di kumni the only condition for you to receive the baptism of the Holy Spirit is you need to be born again. Karang tang kaway ka jing.com kamot ka jing
ayo nu brio ban mat ke jen baptis mun sim Bakhuid bau tau brio ni ke ta ke brio karong kam bagan kapat ni ban kar sin ke dono lani ke lenti ke besuk ma ban sutu ke nei ba pi la pediang yo jisu ke dono jom pi long ba ar her basagong ni bat la pendap ye ki baro do mun sim Bakhuid sama la pendap ye ki baro do mun sim Bakhuid bat ke la sedang ban kren ha ki we bat ke tliet kat kumba mun sim ula ai bori ki ban kren ke bible ko skapa ke bible ke itu pas Nathaniel ba dei mun sim Bakhuid jom ble ukren ka bible ko ba kini ki bange ki la kren ma ki la ki we pat ki tliet kat kumba mun sim Bakhuid ula ai bori ki ka bible ko ba jisu la pynbaptis ki ha mun sim Bakhuid bat ki la sedang ma ki ban kren ki we pat ki tliet kat kumba mun sim Bakhuid ula ai bori ki ban kren ka bible ko Kudishibun pasti Gabriel ke jumpa syai ngangit playo ke jumpa syai ke jumpa kali ke beningkong kabang kali iba Mano ba pynbaptis ni U Mynsiem Bakhuid para kabor tao di Jisu amen tangkaway kalenti ban perlong pi uba bit ban pnyani ke jumpa pynbaptis U Mynsiem Bakhuid day upilama di ke jumpa kapat no pasti Gabriel ka jumpa kali ke ba kabaan nanong shibi ka por kana mapila an batay kambon ke por ikiban snap ani likmat ka Bible ngayo pasti Gabriel haga gospel di Marcos kalau nang bakat riu kat ka ba buat teter kat sam teter u Jisu ong ye ki banget kini kita kin buat dei ne no amen bat ki ong kin bek soy bat kin kren it le patman amen ka bang kwa ban kli pi ni ga janne pastor Gabriel hatu ka ni ga kitin ga ong ban kren da le patmai kamon ba utu bri man shwa kren kitin sniu man ta kren shu man shwa u bishar brio man ta bishar brio shu lani ga kren bet chapang ka jingdwai tli bat ke ai ga jingdwai tli pila mani thu ini ni klipan Kublai shibon kita ri ke kli ke beron kam ba pas Nathaniel ngangek ba namar kani ke khot bible ke ki we ni ke khot ki ba ngaru mun shwa na shat be jing bangan smo thu namar ngala yo smo bon ba ba ki priu ki ong ba kani ke khot ke kren shapang ku ba ong ma pi pas Nathaniel mun ta ba ki bon ba ki priu ki ong le si mun shwa ni kren si mong ni tem ni ki priu ni mo kren kitik lama kor ada mentang ni nak don iyo telit bertemai bawa mati bro ki ong ta kena syak bangan batai pi baga kiting jong blek ong kumnis ngap ba ka khot ka bakhat nyo Marcos ong ka bakhat rio ka khot ka bakhat nyo ong ni kini ki dak ru kin bot kita ki bangen ha ka kerteng jong a kin ya be no ki ksuot kin kren ki telit bertemai kin ra no ki besen balada kin di ru ka penyap ka pen sniu ki kin bu ki ti ki bapang kita kin kiat ke Bible ko. So these are 5 supernatural signs ke Bible ko. Mo tingini ni kita ki bakin jam siam ke bakitin ke jong blek ko. Tila kan ni ke mod kam ni natural. It's got to be supernatural. Nama ke jeng mo ban la pi dwai bapang yo kiat that is supernatural healing power of God. Tiga mod kan ni ke jeng ke telit batmai ru ke Bible ke keren. Keren syapang ke jeng pynbaptis U Mynsiem Bakhuid jong blai ban keren de ki wei pat ki tliet kani kam keren syapang balada pi keren si mun shwa ban ta pi keren si shu handai ka orang ipi kum ni balada pila khapat pila priang yu Jisu pila yo ke jingim ka batmai ka donor ka de pi ba pim de shu ban keren si ka de pi ba pim shu ban keren si ka de pi ba pim embryo blai kadai pi bapin pet ngor ke bami na ke syutur jompi henry kan ni ke khot par Marcos ka mai ke ni ka Bible ko ha ka gerteng ke jong Jisu pin bek suot ha ka gerteng ke jong Jisu pin kran ke thliet na thamai ha ka ktien parang ko ong ba you will speak with new tongues kani ka ktien new hang ni ka bumot something that you have never heard of mo kata ka ba thamai ke ke ba pikran ki bang pat jo so menu tiga muat kan ni ke keren ben ye ka ta ke jepet baptis U Mynsiem Bakhuid jong blai ba ka de ka dak ka bening kong bo tu bril ne ka tu ka bril ka stang ban duai da ki wei pat ki tliet kat kong ba U Mynsiem Bakhuid u ai bori ki ban keren Kulishimon pasti Gabriel kita ka jing kali ngai pila shai ba ya da ka jing batay na ka tin jong blai sa ka wei pat ka jing kali ka bang kwa ban kali ni ka janmet pasti Gabriel ka ai ka jing duai tliet Mat kung pi ong pila pensyong rin na ikam ki apostle mo ba day U Mynsiem Bakhuid ubaduay udi ubangin ubaduay hadin balagi apriang ni jing pynbaptis
U Mynsiem Bakhuid U Ibon. Lawan pen shy ki brio. Kenapa kita school to shy. Senang nak keting jom play bakin yo mat kini abor jom play. Amen. Pai ban ngana ga ketin ga jong play nak bani kongkoran ga long ga khat sao. Ya ga ba larang ko ban jubab ga ni ga jingli ba ke ga jing duai thliet. Pi ga we ga jing duai thliet ga ba shy ba ga jing batai ga de ga jing thok ga jong apostle Paul ba sa thanin. Ka bani kongkoran ga long ga khat sao. Ga ni ha ga ni ga lanong hiru borok ko we ka ba apostle Paul u shem ni ka por jong u ban batai beniak yang ini kijing terai haga balang laga long kijing thu lupa laga long kijing ayu Mynsiem Bakhuid jong blay wat de kijing duai thlit lu ba bonong hang ni wa apostle Paul ukren shai ka khot ka bakhat sao bani kongkoran ka long bakhat sao ka khot ka bakhat sao ko ini kitin ni namar la nga duai de ka thlit bang tip sngapa ka Mynsiem jong aga duai henry ka jing champagne jong aga long ka ba klem si so en ka bible ko sngapa wong namar la nga duai de ka thlit bang tip ka Mynsiem jong aga duai then parang kong if I pray in other tongues my spirit prays ka bumot ka ni jing duai ka kana ka Mynsiem jong pi kam de jing duai ka ba kana ka jing mot berkat jong pi kum ngan ong ka jing ban shai pi kum ni pi nam ka jing duai ka ba pi duai ka tin khasi jong pi mo la pi de khasi pi duai ka tin khasi ka ta de thlit ka ba tip ka mot pi so tho e ka ba pi duai ki we ki ba yo so e pi ki so tho e ka ba pi duai he de ka jing duai thlit pat ka de ka jing duai ka bible ko ong ka de ka jing duai ba ka Mynsiem jong pi ka duai ba wat ma pi ka jing mot berkat jong pi am so tho ubriu bas yo so e pi so tho e ka ta ka ba pi duai Henry ka ktin ka jong play ka ong pat ba la da pi duai di we pat ki thliet pian kren ba ublay mo kata ka de ka beauty ba ka mot ban so tho simple terms ka jing duai thliet ka de ka ta ka jing duai ba ka Mynsiem jong pi ka duai it is a spiritual language ka de ka ktin jong ka Mynsiem jong pi kam de ka natural language kam de ka language of understanding ka ba pla su tho da ka tip tho jong pi and re ka de ka jing duai ba ka tin ka ba mi na ka Mynsiem jong pi ka ta ka de ka jing duai thliet bat kan mau ba u Mynsiem Bakhuid jong blay u ai pi ki ki tin ma pi ha ban kren ki ki tin ka ta ka de ka cooperation ha pedeng u bange ba u Mynsiem Bakhuid jong blay Balada u Jisu pynbaptis pi u Mynsiem Bakhuid jong blay ma pi ha pendem syakita ki tin ki ba u Mynsiem Bakhuid u ai ha po ka do mo jong pi ba ma pi kren ni kita ki tin na po ka shentor jong pi ngala ba nong ni ka tin pareng ko ni your mouth is the outlet of your spirit kamot ke ay ka baron ha ka Mynsiem jong pi ka shentor jong pi kan kren kum ka tin ka jong blay ka ma na ka jing shlay jong ka do non ka shentor ka kren tiga ba mo na pi dab do Mynsiem Bakhuid jong blay pi pin kren na ki we pat ki thliet mo bat ka ta ka ni ka jing duai ka ba kin jam Mynsiem ka ni ka jing duai ka ba mi na ka Mynsiem jong pi parok pi Mishi bon pas Gabriel kita ka jing pen shy. Sa ka we ka jing kali mga kwa pan kali siya bangin pen wino e ni ka jing kren ka jong ka de kani. Ni pediang ni u Jisu da ka jing amen mo pas Gabriel ka ta ni ka nong rem kat ko ka shi ki jong po ki no ba kani ka jang ka kwa pan kali ka jing kali ka khat do jong ni ka episode ka ba khat ka ba saw jong ni kumno ni pediang ni Mynsiem Bakhuid na u Jisu da ka jing ka we ka e pat ka linti ka bangin pediang ni Mynsiem Bakhuid. amen o ni jing kili ka ron kam ha ba kum juri pi ki bar na hieng ki ron kam snap ni ai ka ni pi ram ka tin ka jong blay ka ong ba pi yo snowy ka jing alam gospel ba da ka jinget ka wan ka ba yo snowy ka tin jong blay ba ka tin jong blay ka ong ba na mapila nget pi pediang yu Jisu da ka jinget ti wat ka jing pediang yu Mynsiem Bakhuid jong blay lu ni pediang da ka jinget hi da ka jinget hi pediang hendai ka long kum ni pi ka bible ka ong ba ka jinget ka wan ka ba yo snowy ka tin jong blay ka ba mot kum no pinyo jinget ban pediang yu Mynsiem Bakhuid la na pi yo snow ka jing ikai halor Mynsiem Bakhuid jong blay halor ka jing pynbaptis Mynsiem Bakhuid kum ta ke garwan ka jinget pi henry ka jinget ka ba bon ma pas na taril ha ki gisni ni kwa ban ma de ka jing tray ka jong blay henry ni pat bet pa yu smbai jong ka tin ka jong blay ha ka ba de ba tu ka benta ka ba ni ron kam ha ka jinget kum ngan ai nok sai pi la pi ron kam ka jing kia pi ron kam ni osno ka jing ka hero ka jing kia namar ka jinget ka wan ka ba yo osno ka tin jong blay ha ka tu ka benta ka ba pi ron kam te wat ye ga niru
Haga Bible ngin sebet binia aki kam ki apostle kadon 2 methods of receiving the Holy Spirit. Artli kelenti ka way daga jenget jompi ka baar daga bagi apostle ki bukti halor ki banget hade haga juga por ka derupat ka jenget terengkat jompi daga jenget ba daga jeng duai jeng apostle ban bukti ba pi kubur lang ba pi i jeng terai ka jomple. Two ways. One, by your own faith. Secondly, by the laying on of hands and you receiving that gift. Kita kena arti kelenti baga Bible kahikai naga keting na jomble pan pedian Mynsiem Bakhuid jomble ngak pan pengkot daga ni ngak pan itu ipi ngak pedian Mynsiem Bakhuid jomble dah haga kamera la jom nyotere hau nyotere berai ba ara jar hendai orang kamera la jom uji su pynbaptis yang ada ke bor paga sama doai lagi wipat kitlian dan benar-benar berbukti yang ada mau Jisu udah mau nong pynbaptis hau Mynsiem Bakhuid. Boleh shibun pastor yang jumpa syai yang pi angin ba play asno ini ke jumpa syai ini ke janmin. But ini hai beteng bani kai kam syai shu ya pi na shim tayo. In one biang syai yang pi ke tin jom leh begini keren pastor ke ega jing mentoy jom ke jing duai tli. Balengi ti ban duai tli. Tinga yo iba na comment ba ngayo iba don ki ba pek ega jing hikai ki jongi don ru ki ba response ni pi pha ega jing kli. Nganu pat jubab ega jing kli ko pi ai ni ngasni naman ba ka jubab ka jing kli ko pi kli ka jubab ka dei ka bangila pan hikai ega jing hikai ka episode ka banwan nang yai pet but nget ba ka jing long na klo ka jong pi ban skap ega kin jong bleng ba shikwi jong bleng but ling ba gani ka bangiyo ban wan chwi yang jong pi kan long ka jing ka khui pi ya ka ye ka sami ba ka we khuble shibon nam da ka buram jong bleng ni shel biang